Hello, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok parajor kiba sngap kiba peit ïa kane ka video. Ha kane ka video mynta ka sngi ngin ïa peit ka jinglong babha bad ka jinglong basniew u tika COVID-19. Kum ka jinglam khmat, haduh mynta la dep ai tika haduh kumba 31.12 crore tylli ki injek ha India. Hynrei to ngin ïa peit khyndiat shaphang une u tika. Ka tika Covishield bad ka tika Covaxin ki dei ki ar tylli ki tika ba ka sorkar India ka la mynjur ban pyndonkam kyrkieh, kaba ki ong ha ka ktien phareng emergency use authorization. Kane ka dei kaba ka sorkar ka leh ban teh lakam ïa kane ka khlam. Hynrei la ong ruh ba ka jingpyrshang lane kata ka clinical test ïa u Covishield dang dep tang ïa ka bynta kaba ar bad ka bynta kaba nyngkong. Hynrei ka bynta kaba lai, ka jingpyrshang kaba lai, ym pat dep satia, bad ïa kane ka jingpyrshang ba lai kan sa pyndep haduh u bnai ba ar jong ka snem 2023. Haba kumta lah ruh ban ong lehse ka sorkar kam pat tip thikna ba ka treikam shisha ne em tad haduh ba pyndep ïa ka jingpyrshang kaba lai. Hynrei ïa mynta ka sorkar ka la mynjur ban ai noh sha kiba bun ki paidbah jong ka ri India. To mynta ngin ym ïa wad bniah shuh ïa kine ki tika, hynrei mynta ngin ïa kren beit beit shaphang kiei kiei ba kham kongsan bad kata ka long ka jingbha bad ka jingsniew jong u tika. Nyngkong eh ngin ïa peit ïa ka jinglong basniew ka jong u tika. Kawei na kaba kongsan eh ba uwei pa uwei uba shim ka tika u dei ban tip, bad kane ka dei kaba la bthah khnang da ka sorkar India ïa ki nongai tika ba ki dei ban batai shai ba hadien ba la dep ai tika ki briew ki lah ban don ïa ka jingduna ka jingïaid ha ka snam ha ka met jong ki, namar lada jia kata kaba ki ong ka blood clot lane kata ka jingkylla dur jong ka snam ha ka rukom kaba sboh rben, ka mut ka long pher ban ïa kaba ju long mynshuwa. Shuh shuh lah ban don ruh kiba phlei snam. Kine baroh ki dei katkum ka jingong jong ka Public Information Bureau of India kaba dei ka jong ka sorkar India. Nalor kine kiwei, nalor kine ki don shuh sa kiwei kiwei pat kiba kongsan kiba baroh kiba shim tika ki dei ban tip shuwa ban shim ki tika. Kaba nyngkong ka jingtlot ban ring mynsiem, kaba ki ong ktien phareng ka breathlessness. Nangta kaba ar ka jingpang ktha, ka jingktha ha ka shadem. Kaba sumar, hynrei kata ka dei ba shisha ka sorkar la ong pat ba hadien ba la ai tika ka lah ban long kumta. Shuh shuh ka sorkar ong ka don ka jingpang ha ki shyieng kti ne ki shyieng kjat. Lehse phin don ka jingsngewtlot namar ka jingpang da ki shyieng kti ki shyieng kjat. Shuh shuh kin don ki jingbun kiba at, kiba saw kum u pyrshah sawdong bad sharud jong ka jaka ba ai tika. Shuh shuh nangta kan don shuh ka jingpang kaba pynlyngnga ha ka kpoh, hynrei kaba khlem pynmih bri satia. Nangta shuh ka jingkulmar kynsan ha ka jingmut jingpyrkhat, balei? Namar ka don ka jingktah ha ka jabieng. Bad shuh shuh kaba nga kham shem bun sien ba ki paralok jong nga ki ong hadien ba ka long ka jingktah khlieh kaba jur, kan don ka jingktah khlieh kaba jur. Nangta ka jingtlot ne ka jingbym lah shuh ban ïaid. Wat kum kata ruh kan don namar ka jingtlot ha ka bynta jong ka met, khamtam ki kti ki kjat, bad ruh ka lah ban don ka jingtlot wat ha ki dur khmat. Nalor kane ka don shuh kaba ong ba phi lah ban don ki briew kiba shu prie lynter khlem kawei pat ka daw lane khlem da don kawei kawei pat ka jingpang. Nangta shuh ngin ïa peit ka don ka jingduna lehse ha ka jingïohi bad ka jingsngewpang ha ki khmat. Kata ruh ka dei kawei ba kongsan ba ki briew ki dei ban tip shuwa ba kin shim ïa ki tika. Bad nalor kata shuh ka lah ban don ka jingkylla kaba pher ha ka jingmut jingpyrkhat. Ki lah ban don ruh wat ka jingkulmar jingmut. Don ki paralok jong nga kiba ong ba ki la sngew kumba ki klet bieit hadien ba ki la dep ai tika. Lehse kata ka dei kawei kaba ktah namar ka jingai tika. Bad shuh shuh ka sorkar ong nalor kine baroh kiba ngi la dep ïakren, ka ong ki lah ban don shuh kiwei kiwei pat kiba u trai met u kham sngewthuh kham bha ba kin long kiba bha hadien ba u la ai tika. So kito baroh ki dei ki bynta kiba sniew lane ki jinglong basniew hadien ba la dep ai tika. Bad mynta ngin peit pat khyndiat shaphang ki jinglong babha na u tika namar ki don tang khyndiat eh ki jinglong kiba bha. Kaba nyngkong bad kaba kongsan tam ba une u tika u lah ban ai ka jinglong ba ka dei ba un pynduna ïa ka jingtrei jur jong ka jingpang. Covid-19 lada u ngat ïa uto u Covid-19 hadien ba u la dep ai tika. Bad katkum ka sorkar ong uba la dep ai tika ruh un da ngat. Ka mut lada u ngat, ka sorkar ong hadien u dep ai tika un ym pang jur haduh ban donkam lehse ban leit sha ki hostel lane ban ai da ka oxygen. Nalor kata kumba ki ong ki stad science, kane ka jingai tika ka pynkhlaiñ ïa kata ka bor ïaleh jong ka met na ka jingpang kaba ki khot ka immunity. Kita ki dei ki jingbha, ki jinglong babha, ki jingktah kiba bha jong tika lehse ban ïada na kita ki virus 19, ki Covid-19. Bad nalor kane ngin shu peit ïa ka jingtreikam jong ki artylli ki tika, ka Covishield bad ka Covaxin. Ki stad warbniah ki ong ba ka Covishield ka lah ban ïada haduh 82%. Katba ka Covaxin ka don ka jingtreikam kaba bha, ka jingïada kaba bha ka long haduh 93%. Hynrei ha ki jingwad bniah jong ki briew kiba pule bniah ki ong ruh ba ka Covaxin ka kham lah ban ktah, kham lah ban ai ki jinglong basniew ha ka met jong u briew haduh kumba 12%. Kito ki dei ki jingnujor hapdeng ka jinglong basniew bad ka jinglong babha jong tika. Kine ki dei kiba ka sorkar ka ïathuh bad na ka liang jong ka company kiba shna ïa ki tika ka ong ka shong phi ban kham pyrkhat kham bha shuh, ban sngewthuh shuh shuh, ban bishar bniah da lade. Kawei kaba nga ban ong ha kaba ïadei bad kane ka tika ka long ba ka hok ka shong ha phi ban jied ban shim ne em. Kata ka dei ka aiñ jong ka tika ruh. Bad kumjuh ruh ka don ka hok jong phi ban jied katkum ka riti synshar jong ka ri India. Tang kumta mynta ka sngi, nga ngeit phin ïoh ka sngi kaba bha. Khublei shibun.